Sa chi sin biang haka keteng ke batiang tam ke jong uji sukris ngai kublei bar ngapreng subhai pi baro ki porlok ke bei ki jonga ki baju sontanan e basngap ki kubor lengba kani ke channel Kasi Gospel Media hoi ngakwar ban priang subhai ki porlok ki barang thamai ki basngap ki kubor lengba kani ke ju ke channel ka kubor ka bangakwa bani sam hagani ka por kalong ki kita ki hukum batmai ka gospel ka kum umathias kalanong ka ba ar ka khat ka balai saw hadu ka balai phon riu hadu ka ba saw phon kumju ki jing thok ki ba ong kumni ti haba ki farsi gle snow bo Jesus Christ ula pindu nia ye ki sadusi ki lai lumlang wei ursa ti ubana ki knang ban penju ya Yesu ula keli kono hikai kanu ko hukum ka bakraw ka bana ka hukum Ujusu ti ulai thu hau men e ya utrai bo blei jome da ka donor jome baro bada ka mesim jome baro bada ka jingmut jome baro kaniken kalong ka hukum ka bankong bat ka bakraw susi ban ong bakidon ki paraksan ke bi ke jonga sotho bakla ya kani ka khot ya kani ka banta ki perkhat bau jisu la penduk pendam ya ki spho tuli ki hukum ki jong ublei bokpa bat bau jisu la ai de ko hukum ka patmai Henry kini ki kentien ki baong ban i ya oblei bo try na du ka download ka mesim ka jimut jimkhat baro kidei ki blasot na ka testament ka barem na ka kitab Deuteronomy kalonong ban riu ka khot ka basan shishu jusuang ka baaru kalong kum kata men i ya paramajan jumi kumbai yaladi ya ki ba blasot na ka kitab Leviticus kalonong bakat kendai ka khot ka bakat pra Kadu yawai ujisu upun kutnya baru ong kumni ha kita ki ar hukum lasdien ya ko hukum baro bad ya kino itu upa lasdien ya ko hukum baro ka bomot ya ki spho tuli ki hukum ki jong ublei akwa ban pesutu shushu hashwa bo ublei un a ya ki spho tuli ki hukum ha ukhun ban riu lengba ga jait ban riu Israel ki balong ki nora jingshai lengba Moses Ublei ula tho dala ki jong ki shen reakti ki jong u ha ki artli ki mauluk niap ya ki spotli ki hukum ki jong u how mauluk niap uban kong la tho ki sautli ki hukum ki badan ka jingya dei hapdeng ukhun benriu bat ublei uba umong bu nang thau how mauluk niap uba ala tho ki riu tli ki hukum ki badan ka jingya dei hapdeng ukhun benriu bat upara brio pan pelengkot ya kini ke jingkdo syapang ki spotli ki hukum ki jongblei ya ki bangila man syam na ki kitab Exodus kalonong ka baat pho kat khot ka balai hadu ka bakhanyo ki baong kumni ka ban kong men yo ki we ki blei ka baar men thau blei thau ka balai men kran thlai ka kteng ka jong utrai bo blei ka basaw kan mau ya ka sngi saptan ban ra ki khu ya ka basan borom mila ukpa bayila ka kami ka ban riu hadu ka bashpho ki baong kumni men penyap, men klem, men tu, men sakhilam ler bat, men ikwa. Kay kabang akwa men pesutu hang ni kapor. Lada ngila sutu ye kajingkai jong Yesu syapang ka hukum ka batmai ka dei halor kani kanong ka hukum ka bakraw tam bat ka bankong ka dei kani. Lada ngila nang ban i yaw blei nadu ka download baro ki jimut jimkhat met bam sim jingi baro. Ngina yo ki blei nginom thau blei thau nginom kran thlai ka kteng jong blei ban ngin kan mau ban mani yo blei hakasngi ka basisha ka sabton ka balong kasngi ka ba blei ula ai hau kun ban riu baro ka hukum ka baar ladang ngila nang ban i yo paramajan kum bayaladi ngin burom mila ukpa la ka kmi nginom penyap yanu nginom klem nginom tu nginom sakhilam ler bat nginom ikwa ban sumar ye hukum ki jong ublei Ujisu lahikai janai yang ngilang baro bangide sedang daga jing kabomot nadu ki tenlong jong ki jingmut jimkhat kadonut met pam sim baro ladang ngilang kumta ngin omlong kum ki farsi ki sadusi ki ba asap ki jiu hendai ki ba asap ki basumar ki kum jumblei tang ka ba shabar Matius kalonong kabasan kadkhot kabakhanyo ujisu ang Wadmud banglawan ya kaban pendamno ya ka hukum lani ya kinungi tulupa ngamsyam lawan ya kaban pendamno hendrei ya kaban penskam Ujisu lawan ban penskam ya ki spotli ki hukum ke jong ublei bokpa daga ba uhika janai
da ke jingkai ki bang ngide ban sothu bat ban puson bha kanuksa ka ban kong Matthias kalanong ka basan ka dekat atkuwe ka hukum syapang ka jiknyap lapan khen ya kani ka hukum haba ubri ubitar yano bat uthmu bala sniu lani wat ban penyap nadu ki jimut jimkhat ula pengkhen ya ki hukum ki jong ublei kanuksa ka baar Matthias kalanong ka basan ka dekat ba akho nyo ka hukum syapang ka jingklem lapan khen ya kani ka hukum haba ubriu tangda ka ba usukwa ha ki jimut jimkhat jong u ban batbo lani bala sniu lani ban kwa awia ya ka briu ka ba ulakmi lani ulapen lapan khen ya ka dena ka daw ban sumar yi hukum ki jong blei ngidon kam ya ka jinga ngidon kam ya ka bor ka jong blei bat kham tam ide man sotho da ka jing ha bang la nang ban sotho da ka jing ngila nang kan masumar ya kata ka hukum da ka nuksa ka batmai ka ba jisu lala ai sa shi sin biang Matthias kalonong ka basan ka dekat ka baka pra jisu ang na ba shisha nga ong happy ha banda lenno ka baneng ba ka kendo kat iwe idagret lani iwe bukun knyat na ka hukum in om lenno wat ukoma in om lenno na ki spotli ki hukum ki jong ublei kanuksa ka bangla shendur syakaliang ka diang la shendur ya ka Bible na ka kitab Exodus kalonong ba arko pensyam nadu ka dekat ka balai hadu ka bakatnyo ba ki hukum ki jong blei baro ki ba labu jikemau kilong ki babet bat ki babnia syakaliang ka mon ngala shendur ya ka wei ka kot ka dazem ki spotli ki hukum ya ka bal apen kala da ka boy brio ka borniam bat pensyam ba ka hukum ka baar ka baong men om thau blei thau kila weng kila penja ka hukum ka basaw ka baong kan mau ya ka singi sabaton ban reki khu ya ka kila bu kan mau ba pin sumar khu ya ka singi utrai ka batho ya ka si sonde namar bakala ja ka hukum ka baar ya ka hukum ka basipho kila ipia haki ar banta ka hukum ka baong men om ikwa kanuksa ka bangakwa man kedo ka hukum ka basaw ka baong kan mau ya ka si sabaton ban reki khu ya ka katkum kikintien na kaktin English kabangi ong kaktin parang laweng ya kikintien hadu kandai pusaw kantien bala pensa satang prakantien hakaktin kasi kani ka hukum kadan hadu kumba sauspa prapuwei tilikidak bat kija hadu kumba sauspa andri pulai tilikidak bat kibu satang ka pra tilikidak hatu kamde kabaile persya ya kejika ke jong Chris Jacob kalanong ka baar ka dekat bersipho ni ka ong nama jar ban sumar biang ya ka hukum bar ka wei henry unjuntut tang ha iwe ula jalong ubaram naki baro Jacob kalanong ka baar popra ka dekat bakandai uba phaino yala ka sko na ka bayo sngow ya ka hukum wat ka jingdwa jong uta kalong ka jing ijli nengkong Yohanes kalanong ka baar ka dekat ka basaw uta ubaong nga itu ya ubaong nga itu ya ublay ubaong nga ya ublay bat ubam sumar ki hukum jong ublay ulong ubalam ler ong ka Bible bat kata ka jing sisa kamdan hau Yohanes kalano bakasaw ko ka bakasan u Jisu ong upan kamau yangi iwi sa isin lada piit yanga to sumar ya ki hukum jonga Yohanes kadentang kaway kalanong kadkat banriyo ni ka ong bat kani kalong kata ka jingya it bangin ya ka bakum kita ki hukum jong u ki hukum ki batmai ki ba ujisu laai bangin ya bat kani ka hukum kalong ka bangile sngow nadu ka bamenkong kimde kita ki hukum ki batmai hende kedi ka hukum sumar ka batmai kedi ki spotli ki hukum hi ki ba nadu ka bamenkong nengkong Yohanes kalanong ka basan ka balai namar kani kalong gajing ya ublay bangido sumar ya kita ki hukum jong u bagita ki hukum jong u kimlong ki bakya don ki praksan ki bi ki jonga ki baong ban sumar ya ki hukum jong blay kalong ka bae hadu kata hending akwa ban ong lada ngilong ki runget ki basisha ki jong blay lada nyisotho ya ka jingai ka jong blay lada nyisotho ya ka jing ka jong blay kanma man sumar ki hukum jong blay kadai ka basuk bat kimlong ki bakya dai bo blay un kurku ya phi iwe pi we na ka banta ka borom jong blay amen